Kumno u Erling Haaland Ukraine shua ban kun Persia ya ka France. Haswa ka je kun ka bait na tam hapdeng ka Norway pat ka France ha ka FIFA World Cup la sibet siteng senia. Kilat pathai khubor na keleng ka parthai. Kilat penle jumut sya ka jengkren jong Erling Haaland. Pun ki pajba kilak milenti ba un pen iya ka jeng syania ka bakrau. Namar u dei we ne kirang tep gol u bakan saitam ha ka parthai. Hendrai ka jengkren jong u Haaland ula jiet pan kren da ka jing linti ka ba jai pada ka jing yu i jengai. Haaland ula ong baka France kam day tangga kenhun ka badon ki player ki batebet. Hendai ka deiru ka kenhun ka balapan i bonsin ya ka jing day jongka haki lempung bahe. Ula ong ba ka jing kun Persia ya ka France kalong kum ka jing tenju ka bahe tam ya ka Norway ha ka ne ka krom. Ha ka jing kren jong u Haaland ula ong ka France kalaban penlem yangi. Kane kecingnya thu ju kamut bau la du jingkermen penban ula penpau bau kwa banlong uba sisa pad uba tip ya kabor jong kaliang Persia ula ban juru baka football kacing burom kaliang Persia kalong ka bakongsan kumju kum kajisiania halade. Haaland ula ongru baka Norway kam syamlarung sya ka World Cup pan su pendap jengkeng kacing temu jong ka kenhon kalong pan ya khon man kacing lakai ban kacing Persiang ban poi sya kanu Austin. Ula kentu yaki parlok jong u ba kin yele kai de kacing internet kacing yaisha bat kacing yakun hadu kaminit ka bakhatu ha kacing kran jong u ula pen pauru ba pun ki pai ba ki pen le jumut tang hak kacing kendo jong u ba du kalian Mbappe. Hendrai Haaland ula ong ba ka football kam day tang kacing lakai jong arngut kacing job ka syong ha kacing trelang jong ka kenhon paro ka wei. Lada ka kenhon ke lekai bha kala bani kun Persia wat ki kenhon ke baklan tamro ula airu kacing ro ya ka France da ka baong bagi don bon ki rangi lekai ki balaban penkela ya kacing lekai ha kano kapor kumta ka Norway ka de banlong ka bahusiar nadu ka minit ka baningkong hadu ka bakot. Haaland ula pen pauro ba kacing lekai ka bakum kane ka de ka baki player baro ki angnut panyo ya lekai. Kacing kun Persia yaki kenhon bakrau ka ailat ban pen iya kasap pat kacing yai ne jong ka kenhon ula penkut da ka baong bawat lada bon ki pajba ki nyeu baka France ka de ka baklan bortam hendrai ha ka football om don mono u balaban te lupa ya kacing kun kacing lekai kalaban kala ha kano kapor bat ka Norway kan ailut ya ka bor bat ka mesim jong kacing lekai ban Persiang ban yo ya ka nam jom. Kane kacing keren jong Haaland kalapan i bau de om tang orang tep gol ubakan sai hendrai ru unong elam ubat teban burom ya kinong ilakai Persia pat ban penne ya kacing suskam hapo ka kanhon. Kane kacing lekai hapdeng ka Norway pat ka France kalak lalong ka we ne kacing lekai babon tam ki pajba ha ka parthai ka baki ap khmi lenti.